Porque ika banga kwa ban kren menta kalong syapang kita kisuri kup seni lang prot. Namar balay nga kwa ban kren ni kani kadaw kalong ba hakapor election nga siya sngaw ba ki ong kita kisuri kup seni lang prot. Tepaj ba ba i kani ka jing kren junga kamday ka banga kentho personal yano yano. Lani kamday kata ka banga kentho yano kano ka parti habanga kren syapang kita ki suri kup seni lang prot mo. Hari kawing iskwa ban pensai syapang kita ki suri kup seni lang prot kat kum ka jing so thu barit junga. Lani kat kum kata ka jing yo i junga ha ka jaj benru kasi bi jungi kham tam e hakapor election. Tena kata ka daw ko ki paj ba bi hakini ka por ka pementa ngakwa ban pensai pi syapang kita ki suri kup seni lang prot. Kham tam e hakapor election mo bagi saja keren bhai kani ka kentin na kata ka daw kalong ba ngakwa ban keren ru hakani ka por ka pementa. Tepat ba bi war sang thu bakla kani kamdei ka ba kan tho yan kanu ka sang san pertay po me khalia Henry ngai sukwa ban ai ka jing pensaya pi syapang kita ki suri kup seni lang prot. Te ka jing kali kalong hato don suri mo hakapor election hapo me khalia. But ke ei ka jingmut uta usuri kup seni lang prot. Tengah kuat ban pensai pi ko ki pai ba bi je kani ka por ka menta ngin lek na urut sya kata ka ji pensai mo kat kum ka jing so thu barit jonga kalong kum ni suri kup seni lang brot udei uta usuri ubakup hakadur jong ulang brot lane hakadur jong kalang brot na kata ka daw haba usuri kup seni lang brot uyat lang bat kini ki lang brot Punsin kini gilang brot kim tiba udai usuri namar balai yala de ukup da kata kesni lang brot kini kadai ketin kaba wan haka dur jongka parsi lane ka jingkran parsi syapang uta usuri kup seni lang brot pat balai ngakwa ban wan ra mentaru hakani ka jingkran kadaw kalong ba laisat beni ba ya kani ka kentin kaba kiong kup usuri kup seni lang brot Barbitip nem paj ba bi une usuri kup seni lang brot ude itu usuri ubasian ubastat berubah syampang ba kumno unyo ngwiteli ya kita ki lang brot ban uni usuri kup seni lang brot syamlawan hakadur jong usuri Henry Uwan hakadur jong ulang brot hi lane hakadur jong kalang brot hi ba nakata kadaw ki lang brot ki syam jing ba ban itu ya uta usuri Kidang mud bej ba uni udai para lang brot ken lane udai ulang brot. Henry haka bakadu pan. Suki uni usuri kup seni lang brot. Enda ulayaya lang bat kini ki lang brot. Haka por ba kenja ba uni usuri. Yole sedon tangkawe ni arteli lang brot. Hakum kata kapor. Ukam nyat kita ki lang brot bat upenyap bat ubam. Na kata kadaw kalong ba. Kasami kata kentin kisuri kup seni lang brot kani ka kentin kusuri kup seni lang brot kam syamla don tangai ki kot kisla Henry kani ka kentin ka boong kisuri kup seni lang brot ka don ru wat ha ka kentin ke jong blai lane ka bible ya ka ba usaitan uwan kum usuri kup seni lang brot ya ka ba ki briu kim itu hato dei ubriu jong blai lane dei ubriu jong uksut lane dei ubriu bom im kat kum kamon jong blai kim itu namar ukup ya kata ka jinglong roblei Henry haka donu jong u kadap da ka basniu sudah te kum juru hama kren sepangki lang brot bat usuri teng ukup ya kani ka dur jong u lang brot ukup da kata sni lang brot na kata ka daw kita ki lang brot kim itu ya uta usuri bat haka bakut uta usuri upenyap bat unguit teli ya kita ki lang brot te hakani ka por ka bamita ka parsi kalong hato don suri ne am hakapor election hapo state mekhalia kani kamdei ka mga kantho ya uno bro lane ya kano ka party Henry nga sukwa ban kren kum kan nuksa baki paiba kinlong kita ki briu ki ba start ki ba sian bat kinlong kita ki lang brot ki ba yo i jai kita ki lang brot ki ba start bat kita ki lang brot ki bom jushani kali ya no ubriu ubawan hakadur uta usuri kup seni lang brot tepat ba bi haba ngakwa ban saya pi sepang uta usuri kup seni lang brot hakapor election udon em
Tengah suka ban persai kum ne ko ki pat ba bi usuri kup seni lang brot haga por election ulong kum ne unu briu ubawan sapi haga dur jong ke jing i jai pen riu lani uwan ya lap election haga ta ka jing snow ba u i bai ka jai pen riu bat upen pau ki mat ki jura ba uta ubru ong ba ngan ya kun na kamenta ka imlang salang lani ngan ya kun nam ta ka jaj penriu bat nga id bhai ka jaj penriu ka si bat Henry haka donu jong upat ka dab da ka e ka bersyukur ya ka ba ki briu kimla ban tip namar balai ulakup ya kata ka seni langbrot ya ka ba ki paj ba kimla ban tip padon rugi briu ki ba let yalap election yo lese ki kular yu paj ba ngan sa ai kata ngan sa lek kata ngan sa lek kata ngan sa lek kata Henry haka bakut endala job pan u klem le lane usukular kai ki paj ba nakata ka daw ki paj ba ki bahaban bisar lane ban tip hato uni candidate udon em kita ka mensim ban trainem ta ka jat penru ke CBI chungi ka bahai kini ki briu ki bakup kini ka dur ya kini ka kup seni lang brot mo ban bisar lane ban pej binia Henry lada pi long kita ki briu ki ba pej bha ki bas usiar ki bom jungop klumar ha ka jing pensoi lane ha kita ki jing pensai jung kita ki suri kup seni lang brot om don mano ru bala ban pen ngop pi te pej ba bi om tang kata ki don kini ki suri kup seni lang brot yo le se ha ka por election ya ka ba ki lech u pej ba ki kular ban ai ki skim ba per ki kular ban ai ki ba omla ban mudur kham tam ki kular sapang kita ki an ban ai saga jaj benreu lane ban pen urlong don ki breu hakini ki singi ki bam ta po me klia yo lese kita ki kandidat ki wan ban ong pi ba lada pi tap yang ingin sa ai kata IILP lane ingin sepenrung aktin kasi lane ingin sale ki an ki ban ya dai ya ka jaj penru ka CBI chungi ngari ko ki paj ba ba ke ka banga kwa ban ong pi kalong ba enda la job pan ki klamle kumba ki ong but ke ka basong si kalong ba ki paj ba enda ki la job ki haban le dawai ka hok jongki ki haban le jwa hable syaki surok syaki office sarkar kelang ban syaki secretariat ban le dawai kata ka hok te na kata ka daw ko ki paj ba bi ni hablong kita ki briu ki ba husiar ba na kita ki suri ko seni lang bron habang kren sepang ki suri ko seni lang bron kam dei ka banga kan tho yano mo warsong thu bakla ngam sem la kan tho ikan ko parti hakani ka por ka pementa heringa supen saya pi ba ki suri ko seni lang bron ki ya ka jaj benru tang ka yang sentur ban hapo ka donu jongki ka dab da ke ka basniu lane tangka ka bakwa kwan mentoy yala de siman kidei kita kan kisuri kup seni lang bron ya ka baki lech sa upaj ba ban pensai ba ki shisha ka jaj penreu lane ki kwa shisha ban ya dai ya ka jaj penreu ka CBI jongi lane ki ong ru ba ngin train na ka banta ki lawe ki longden ki manden Henry enda ki la job ki kelada kongpong na kata kadaw kum ya kita ki bro lapan srim kum uta usuri kup seni lang bron ya ka ba usukwan mento ya de siman ya ka ba uyang election om na kabanta ka jaj benro Henry uyang election na kabanta ka ba ya de simat lane tang na kabanta ka jing mento ya de siman na kata kadaw ko ki paj ba bi nya kwa ban ong pi sapang uta usuri kup seni long bron ude uta usuri hakapor election ubawan ban yang akmat jongpi uta u kandidat ubawan ya lap election akmat jongpi ban kular ya ki ya ka bapi hemla ban mudur ya kita ki jingkelar kular jong u kular sepangka benang ka kendoro ula ban kular namar balai ka donu jong u klam don syai kata ka mensem ban trai na ka benta ka imlang salang u klam don syai ban trai na mata ka jaj penru ka CBI jongi dan na kata ka daw ko ki paj ba bi bapin light na kini ki suri kup seni lang brot kadaw kalong ba ngai sukwa ban ai jimu de piken apa village ka no ban le tap election am bapin tip yo uno ubreu uba
uba ichai ka chaj penro uba treisa nam taka lawe jong ka chaj penro ka CBE chung pej bhai ki nongrim kan nongrim jong ka parti phia ban tip bat pide ban tip ro spangkat kan nongrim jong uta ubru uba yang naka no ka parti ro pej bha bisar bha pat om tang kata ko ki pej ba bi kum ni kita ki breu ki basu it ka chaj penro tang karem yang sentur hanri ka kam ki klam it kum no pen itu yaki pat namar pimla ban tip ya ka do no jong no breu pimla ban tip ya ka do no jong no breu la da udon kano ka jimut ban yang MP la yang MLA yang MDC tang na ka bentaka mentoy yale de simet pimla ban tip hari ke ka buit ka bari ba phi pin tip ka long ba phi ban pej bha ya kata ka parti hatu kala train am yo lese kala yo sensar ke por bam hatu kala train am na ka benta ka judge penru ka CBE chung bat kum juru phi ban pej bha yu to ubreu hatu ulong kum no ka jinglong jing em chung u bat kan nong rim chung u bat om tang katai ke ka banga kwa ban ai jingmut ban itu bhai kita ki breu ki bom don sha ka men sim ban train nam ta ka judge penru hari ki bayang tang na ka benta ban yo spa la ne ban yo ka jing men to yale de simat kadang kami pi banduai ublay ba ublay un ai jing saya pi ba kum yu no ubreu penjet te pai ba bi dadap khatwai minute tam ngakran sepang une usuri kop seni langbron dengan supen saya pi sepang utas seni usuri kop seni langbron nganget ba pi la sai ba pi hab long start long sian om dei ban big tang ba yo pisa ai pisa pi ai sibun ke pisa pi ban tap you no candidate Henry lada pi pidiang tang na ka benta ka mento ya lede simet pidiang ya kata ka pisa Henry ki longden ki manden ki kun jong pi shaikin let lada pi dino ya ka hok ki kun ki ti jong pi andala job utu ubreu la sai le si yo le se train na ka jaj penreu siam la yang ban ya da ki try mluk mento ya yu kan patba ki kun ki ti jong pi te ki kin sa janjar haden abot lada ngimnang banjit ya kita kinong yalam jong ka jaj penreu ku CBE chung te paj ba bi keni ka kentin ka banga kren suri kup seni lang brot warso tu bakalamo yo le se bisa ong ba o une ba o sukan tho ye ki wei ki parti ye kano ka parti ngam kwa ban kan tho nga yang ba hala ka jong kanong rem ban pensai se pi ki paj ba pa phim dei ban it's by phim dei ban it's pa phim dei ban ngop ka pisa se jar phim dei ban ngop ka pisa san hajar phim dei ban ngop ka pisa san pho jar mento ya yu tu san pho jar la de ki khun ki ti jong pi hadin kin sa janja kin sa long marau hala ka jong kari te kam mento ken gitu ka pisa namar ka pisa ka ba yo am kam dei ka ba na kata ka daw ba ngasu wa ong pi ba phim dei ban ngop ki no ki breu ki ba wan terwai pi de ka pisa namar kini ki breu ki ba wan terwai pi da ka pisa ki longkum gitu ki suri ko sni lang bron kila ki mud be tang man su tet pi kum ba tet sier tet blang tet kli snyang la ne tet kli masih mo Henry ban train na kam ta ka im lang salang te ki klam don namar la dap tet te pi habala dap tet te kamut pi hab long marau be kanu ka tiar ka ba pi tet am phila ban le kar bomon kum juru kino ki MLA ki MDC ki MP ki ba wan tet ye pi da ka pisa haden da kila tet ye pi da ka pisa ya ki skim ya ka ba ki dei ban ai ye pi kim ai shu ki skim ki ba dei ban wanra ka development ha yingas ha snong ha thau kim ai shu namar balai kila da tet ye pi ki haban sim ya de ten na ka ta ka daw nga pen slur ye pi ba pim dei ban ngop ha kita ki breu ki bawan tet ye pi da ka pisa namar kin long kum u suri kup seni langbron suri kup seni langbron te u temu betang man mentoy le desimat hak bakadu anda ulai yo jakarta kamut ya pi te khenye ai un sa e seden takadaw long start long sian te paj ba be tang kata gi jing pensai cuma khoble sibun